Khublei ïa phi baroh khoit khun ki briew trep kiba ju kyrshan ïa ki video jong nga na ka por sha ka por. Ba u briew ba trei, tang u briew ba trei u tip. Kine ki khynnah ïeit hi barabor kiba comments da lap ne tai em, kito kim bna ei ra. Khamtam kine ki khynnah rit, khynnah rit klas mynta, khynnah rit skul mynta em. Lada ki comments em, na reply re ki. Kim don jingtip ei ei ra. Wat ïathuh ei ruh ïa ki. Namar ki sngewstad ktien nongwei, ki sngewstad jingpule jong ki em, wat ju ithuh re ki. Haduh kin da ïap ruh ne, na ïathuh re ki. Namar ka jingsarong ka jong ki, jingkhlaiñ ka jong ki em. Namar ki ñiewbeiñ ïa kito kiba la heh la san. Kane ka dei ka generation kaba mynta em. Kine ki khynnah kiba nang khie, ki khynnah leit klas, ki khynnah ha kane ka generation ba mynta ki long khlaiñ, ki long sarong bha. Nang te ka daw em kim tip ïa kaei kaei ruh. Tang ba ka comments da lap te ani. Nang te ka daw nga ong ïa phi baroh khoit ki khun ki briew trep, phi la dei ki senior kan. Dei ki senior. Na reply re da comments da lap kan kano ruh kito ki khynnah ïeit em, kine ki khynnah ha kane generation kaba mynta. Wat ju reply re ki. Ai kin sah bieit, ai kin kali, ai ki mat dep shitu. Namar balei? Phi tip ka jingsarong kane ka juk mynta ne ka pynïap da lade lade. Kim don, kim khraw pyrkhat, kim shemphang, kim tip ei ei ra. Haduh katta. Nang te ka daw ba nga shu ong kumne kan. Ba phi tip u briew ba trei, lada ki kwah ban shemphang kan, ki dei ban kylli na ki senior. Ha? Ym dei uto u nonghikai uba lah ban hikai ïa ki. Leit kylli ïa uno uno u real, uta u real senior citizen lane u real senior workers, u real senior engineer, u real senior officer, u real senior, kumta ter ter ki dei ban kylli. Hynrei ha kane generation ba mynta, ki khynnah rit shu nang pyndonkam social media, comments kulmar, comments shong shi teng teng nga shu ong. Ni ka rukom comments te da, ni ka jingakla te, ni ka jingsngewkla. Teng teng nga shu ong wei. Khynnah rit tdir kam sngewthuh. Da nga leit shisha ha ïing, leit ring beit haduh tyngkong ïing, haduh ha khmat jong ka kmie, haduh ha khmat jong u kpa. Ym dei ba tang lehraiñ uto u khynnah uba comments kulmar ïa nga. Hynrei bad kmie bad kpa ruh lehraiñ. Bad shnong bad thaw ruh lehraiñ, bad kur bad jait ruh lehraiñ. Hynrei kam ïa pyrkhat re kane ka khynnah tdir kaba mynta te. Na kane ka daw nga ong ïa phi. Da ïathew ruh kam don jingmut. Hynrei da ïathew, da leh shisha, ka tdir nga shu ong ka comments te. Ani ka comment. Ani da phi pyrkhat te une u nong comments u la dei beit u ramhah ka jaitbynriew, u hati ka jaitbynriew. Ka tdir da la bud dien, da la wad bniah, i khynnah rit katne lia. Ka mynsiem ksuid, da rit khynnah katne, da dei khynnah i boit. Ki sngew beit kat u ramhah, kata dei mynsiem ksuid. Hynrei ka mynsiem Blei pat u da heh khynnah katne, u da nud khynnah ban leh ruh, um leh namar balei u pyrkhat.